Happy May Nakasi sa kanya kaway. It's Mac Beats. Kiba jenjar kiba sang sot chi sha ki bun kem kapang ki thok ka khlam go mon nong shun jing runar ki sumar ki hospital penjadat kin khirwat kin so ong ba pilalat kiba jenjar kiba sang sot chi sha ki bun kem kapang ki thok ka khlam go mon nong shun jing runar ki sumar ki hospital penjadat kin khirwat kin so ong ba pilalat ngan pen shai no hakanya ka verse ka baning kong ka day ka curse ka ai ka bang akwa ban ong kim day tang keywords ngap mentangan bataya ka balaja ngate ba pendam tang ba em ngam pan map shoot menta ngate ba pension tang ba ka day ka jing shisha I say have menta yak ki ba bun tang bam dan ka pisa ka bomut kum no ki hospital ka laja ka business menta pim dan kanar wat mut ba pen kot wala pi bitaria pi kin yo rat kum ba shu ong no kalun rukan sa slot herbit har ki ba pi don rukin lot ngalangat dala ding la yo i ngalarung ngalami ngalalap shisha badawai long ken kibi tang namar ba pipang ya pikin pensir wat kuslai ngan sumar penbiang kanar se wat ding la dai pat ubadok kamut mat yap mesok ne I bet you inject ne jeruk tap da dawai bakin poi klo hin real put kiba jenjar kiba sang sot shisha ki bun kem kapang ki thok ka khlam go mon nong shun jing runar ki sumar ki hospital penjadat kin khirwat kin so ong ba pilalat kiba jenjar kiba sang sot shisha ki bun kem kapang ki thok ka khlam go mon nong shun jing runar ki sumar ki hospital penjadat kin khirwat kin so ong ba pilalat kam day ka des ya ka hospital ey ka day ka res ya ki ba pendan ka medical le research se ki ai kita ki farmasi ki hespa ba pen ya ki company ka plan ayu ki dan ka benta jong aba jong pi u ai u martin shekeli ka mais patang na ki kuli kum kita ki di population agenda hendai ngam ti ka men sim ngan ya da maju yo snow hendai ki em da ki spa snem mentang ayu idang biang ka taru bon ki la klem kim yo maru ya ka jinglong temen satang iwe ne ar pen e wala ka jenjar lagi drugs maker shaki drug distributor hang ta kenduki pharmacy benefit manager ini ijuk 21st century pat syak pen biat ya ka mainstream imat ladaki kwa shisha ban ya dayang ni gila ong ban bam ban di healthy om day ka mas ban safe ya pi kak suit ba ka CDC ay kiba jenjar kiba sang sot shisha ki bun kem kapang ki thok ka khlam go mon nong shun jing runar ki sumar ki hospital penjadat kin karwat kin so ong ba pilala